Kini ketika season 3, jangka story ukun teman siam ke kami kebentar ke ba arpau. Hakata kecing yai lenti ujak ulas ngo kemen bah hadin baka helikopter ke lahir daki hajar kilometer ujak ulas syam balapoi hapok kawai ke klau ka badan hapok jongki kadai ke klau ke barben bah hatu kimut bandrung bat ban training hakani ke jaka nilai adon hang ni Jack pidai ban long ready yalade hakini ki arpau sngi hadin kasipau sngi ngan hikai pi tang ye jing hikai ki balang basic kumdo ban yakun kenang ba pinyo ya ke jing hikai nadu tenrai ke currently kala ong ke kam ban yakun bat ban yada yalade kam long ke besok lani ke simple la kumno ru ke currently ke don ye ke jing klan kumba kalong menta namarba kala training nadu kapor ba kadang kena Ujak ru la slemha ulalong ubapen kre ukwa banlong ubriu ubaklan kenang bu unla ban lehi bat ban wat daladi ya ka sweetie ka helikopter kelas dang ban no khendau suki bat ujak ulara ya ki pla jong u hadin sipos ngi imei jong ujak imut ban exercise shwa ya ka met jong u bat hadin kata ya ka rukom ban yakun kenang ban yo ya jing tebet bat ru udan kam shwa ya ka jing klan jong ka bormet Badru ya kecing sting jong kemet, bad kersyan, bad kata ke skills, lani kecing tibit pat, kawan kam hadin, ujak unget bad ushania haladi, ba ula ban le bet ya keni. Jack hideiru ban kan mau bha, ba kecing mut cing perkat jong pi, kalong ke bakong san, ke currently kala ong da kecing serious, mei pi mut kumno. Ujak ulas ngutu, ya ke ke ba imei jong u ila da ban ong, ba kakam ban yakun. Kalong kum ka atiar ban yada yaladi ujak utip bah kadi kecat kam udai ban long ubriu ubasatar om bandon ya kamen siam sengosen ai nak benta kinong shun hoot nilai apoi hakani kecaka ke currently kala ong kad ba ka beti pat kala syam ya kecaka ban pen sange ya ka helikopter ujak ula sange shipang bat ula bu bha ya kata kapisa lai spa dollar ka ba imei chung u ila ai Ulahiar nak ke helikopter namar don ketu keningut kibriu kibalayawan tur syajan jongki na cengai ban wan syau ya ujak nang ta ujak ulabut bat ulalej bat kita kibriu ya ini lej control room ke currently kalahiar nak ke helikopter kumcuru ke beti kalabut lang President Lee kidon shibun bha kisamla na kiwei pat ki yeng kisam kibaru spa kibaya don lang hang ni nak benta ke training kabeti kasngu kuslai bha namar ba ujak uklam yo ya kacing hikai nadu tenrai lesi keni kala ban penlong yu ba un syarem bat ba un sange no tang shi teng por hoon kacing syarem kadai kata kacing yai lenti shi benta ha kacing he cingsan ka ba om la ban kiar ka currently kalaang tang ba la don manu ki ba shim kebu ya kun cenga klam kinu kidau nganam pelaj yaki da kabasuk ki khmat chong ka currently ki thaba haba ka kren ya kita ki kentin wow kadon ka helikopter ka bawan na shaba dang mentan hatu phi ya ka tu ka helikopter kampat dei ka baram dor ngidon kum ketu ka wei hayeng chungi kador chongka kala ban palat ya ka $1 million om dei kumba ngim yo ban thiet ya ka ha kata ka training school ki brio kim da bun than kacing don kelong tangkumba khatsan lani arphongot kentup yaki kenthei bat yaki shenrang habaki ya sngo ya kacing sawa chongka helikopter kabano khandau dang mentan kidang ya keren shapang katahi ya ujak ladon bawan yalam don sakatu keningut kibriu ki bayawan rengkat lang boro kidei ki khun riuspa ki bawan syata nak benta ban yo training ujak ula perkhat ba om don kam ban penlut bisa ha kata kacaka lesi imei jong u im don kam ban a ya u ya kata ka lai spa dollar ujak ula syam ya kawai kacaka bat ula yeng hangta dang mentan kat barang syong helikopter imei jong u ila da ban yathu ya u ba kacing training kam long ka basuk bat ki bun pha ki ching e bat ki ding pen kiang ujak udai ban long ubala pen kre lapa hey pidai u khun chong nu wei u samla ulawan syachan
bat ulah perta ya ujak uklem ong uta usamla ulah perkhat ya ujak ngam tharai ba undai ubadok kumta ulah pen itu ya ipa chunga ide carry icon ibalong trai ya ka krekeri corporation uta usamla ulah kren da kacing sengau sarang ujak usngap car uwan knang sya kata kacaka na kebenta ban training yaladi om ban show off lani ban kop ya kaspa kaba udan ladau kwa shisha ban show off ya kaspa chungu kita kibrio baro kem ya rangkat bat ujak uklem kren hey balai pi klem kren hatu pi ibeng bat pejpo yanga lani hatu pi dei ubadok uta usamla ulak niat da kakti ya ujak nangta ulaong lada pi dei ubadok pila ban long unang but chonga ngan penbiang ya kijing don kam jong pi haha unang but kita kiwei pat kisamla kila yarakhi habaki yo sngo yo ujak usngo pla haladi tip kini kibriu kiawan le ayu shani hakata kapor kawai ke kenthai kalawan kabapong da kisop ti sipai kita kiwei pat kisamla kibabun kila yapet yaka namar bakalong kababhabriu sngapchar nadu mentakasngi ngadai drill master ka kerteng chunga kadai Vivian phinsa hangni nakabenta shipausngi ha kini ki shipausngi manu kasur chong kata ka kenthai ka babhabriu kalong shisha ka basngu khan kadba kadang kren hey ka kenthai ka babhabriu kamut ban hika yangi uwei usamla ubariuspa ulasdang ban kren kan silen yaka par ulaphu samarki ka Vivian ka badai ka drill master kalaya chejan chongu bat kala ai shi thap naka ngap chongu ula kalon bat uklem ti briu shu kita ki briu ki biadan hangta kiladap da kacing lengo bat da kacing kendet haba bishar ya kacing nut bat ya kacing shlur ka bakidon kidei ki bawan naka ying kesem ka baru spa lani ka badan bor ujak ru kumchu uladap da kacing kendet kacing tebet chong kata ka kenthai ka yasriem kum ka beti hi Kariu klem akor ka Vivian kala ong da kacing dom ya uta ubriu ubala kelan hamadan nangta kala pej ya kita kibabun kibadan saudong chongka bat kala ong piru baro pilong kibriu kibaklem akor baro kila ya sngam kacing kren chongka kala pen bitar ya kita kibriu kibabun kita kisamla kibayawan syakata kacing training kidei nak yeng kesem kabaru spa kumno kinla bensyusha yakat kata kacing syak keren ben kila ya hella pat kila sedang ban ya keren don ketu keningut na pedeng chungki kibala tur syajan chongka ban syo ya kata kenthai henrei hakashi khlemat kumba khat arngut kila ya thia lengktar bat kila ya panglut don setang uwei ubriu ubadang yeng bat uta udei ujak pidei ubriu ubam ler uba khau ej bat uba khau put kala keren ben yangi henrei pikrem le uta usamla ubala syasyo uladap da kacing bitar haba uyoi ba ujak usyuyang sa angta kita kiwei ru kisamla kila ya tem ya ujak udei ukhaput ke lecheru jok udei shisha ubriu ubam ler hei ru kumno uwan shani ban wan training ha kacing perkhat chonga udei tang ubriu ubadok udei ubriu ubala long melin ban syamai bat ban syatim bat ubakongu kumuksau bat ubam nut ban le persya ngaru ngaperkhat ya kata kacuhi pej kadur jung uru kumutu ubriu ubam iler shisha ke let chedujok kita kisamla kibala thia hamadan kila tem yujak lai phauchan hadian kata ka Vivian kalawan bat kala pej yujak naki khmat chongu kalaong phiru philong kum kanyut phiru kumchu phila chulong teng kum kanyut ujak ulaong klem ching salia bat kamdon kunu kacing iper ha kadur khmat chongu kita kisamla kensan kiladap da kacing kendet kumno uni ubriu uang kumno ka Vivian ka pej da ki khmat ki badam bat kala kali ka kerteng chungphi kadai kumno jak rosewood to ngan ken mau yapi ka Vivian kala phai bat kala ya bat kala hukum yaki yang choj menta baro phidai kinyut kita kibriu baro kila yayeng bat baro kila ya pej yujak kadba kidang ya keren artan uniti ubanang shisha kania tang shi sen pen phila ban itu baudei ubriu ubadok hot kadai kata
ngim day ban yalet lang bat u ngaru ngam kwa ban lej bat ubriu ubapo ngaru kumcu tang ba manu kumtu ubawan shani daka helikopter dang mentan ngaru ngam tip manu badai tang ba ngati kena ba om day uni ubriu ubakerteng ujak kasur ke baki keren kadap daka cing iben hakacing perkhat jongki baro kila sya syo laj no tang ujak hi bat udai ubriu ubay rengkat bat kanyut ujak uklem pen sep kapor chong u ban keren bat kita kibriu uwan khnang syakani kejaka ban training yaladi menta baro phi kibadai kinyut phila ban simbrik shwa menta ka vivian kalaong nang ta kalalej ngala sngo than bha ya ngin yelej bam hoj ngaru kumchu ngila sha sho nang mentan ya ngin yelej ban bam shwa kita kibriu baro kidai ki khun yomon nak yeng kasem kabarius pa haba ki i bakala dei kapor ban bam kumta kilalet pen kloy syaka kantin nak benta ban yo chingbam kata ka training school kadai kabadan hakachaka kabalong klaw bat kamdon kunu kachaka le sngubha lani ban pen berngya wanam perkhat shphang ki restaurant ki babes ujak ru ula but lang yaki namar ma uru ula sngo thangan haba ujak ula poi hakantin ula dap da kaching lengo barok ki chingbam hangta kilong kum ki chingbam sniang tangba kilong pat ki barem dor kawe ke chingbam kan poi dor hadu prapho lani khandai pho dollar ujak ula perkhat haladi ngadon ya kapisa tang lai spa dollar bat nga kumnu ngan penlut yaka kumta ula yaj ban pet shwai ki chingbam ha ka bakut ujak ula thit tang ya uban ubashong dor san dollar ujak uhaban tingkai ya kapisa namar kaching thangan ula thit arteliki ban lengba kani ujak ula rai ba udai ban bam tang shisien hakasngi ka babut pet ye u udai shisha ubriu ubadong ubam tang daki ban lada phimdan ya kapisa balai phiwan pat shakum kani kejaka wat penpo ya kakerdan chungi ngim kwa ba phindon hajan chungi hooj kata kadai ngidai ban long ki bahusiar habangi thia hakapor mit kum uni ubriu ubom dan pisa ban bam tikna un sesedang bantu ngatharai uwan khnang shani tang na kabenta ban yo tu ya kapisa kita kisamla ki kren ben bat ki pej iben ye ujak uklam pen sngo ya kita kisamla pat ula syong hakendong ula plan ban thia shwa hadien ba ula de ban bam namar ba ula sngo that bha kensan ka kenthei ka bab habriu ka badan hakarta khatpra lani khat khandai snam kalawan sechan jongu kara ya ka pliang ka badan ye kijingbam hakti jongka bat klapu samki hatu phi bam tan ki ban se kambha ya kijingko jingkhia jongphi shim kini kadai ka trit jonga ujak usngu lengo bat ula perkhat haladi ka ka daw ka balapan long ya kani ka samla bakan ai chingbam ya u henrei namar ba uklam bam bro shisngi haba uyo i ya kado bakadan shibun ulakwa ban bam hoj kadai na ka benta chongphi bam yaka kata ka kanthei ka babhabriu kalaong ta ka chingphu samarki khublei shibun ujak ulaong yaka bat ula bam artat ya kado hatu ka bang ne em kalakali hoj ka bang ujak udang kha artat shidkhot kado shisha se uksau chungaru uperkhat ya ka chuhi kata ka kanthei ka babhabriu kalarki markum tahi ujak ula klei ya kata kado da ka chingsngo lengo ula pet yaka bat ula kali phimut kumno kata ka kanthei da ka chingsngo sarong kalakren phiong ngamut ya ka kali hi yaladi balai phi bam ya ka chingbam ka bang a uksau chunga phidei uksau omdei haot phidei bej kania chongphi kalong shisha ka basngo sarong hakapor ba phi chubab ya ka drill master dang mentan phila aru bansha haba phi sha khot da ka nyut ka ching khau put chongphi ka khampalat banya ukso kata ka kanthei ka babhabriu kala samarkhi bar ka ching samarkhi chongka ka dap da ka ching iben kita ki weiru ki samla kila ya rakhi bat kila ya hella u khau put banya ukso haha udai ukso kita kisamla kilawan ya chechan chongu haba ki kren ben ujak ula yeng choj da ka chingdom ha ki khmat chongu
bam pi ukso uba khau put kata ka kan thei ka ba bhabrio klar khi bat kla bateng ngan ong ye pi baro ngila sha sho dang mentan henrei ma pi pat pi lan hatu pi tep ka e ka ba penlong ye pi u khau put hakmat chunga pi dei ukso uba khau put yakni ka story in beteng biang la shai ka sngi khublai shibun ye pi baro